kumshi benta ban pensautu ya ki nong song snong ban wan sakmat ban sim ya ketika knang ban laj na ketika klam covid khat khandai na kaliang ka National Health Mission menta ka singi ka arpan riu tarik urisau kala penlong da ka program ya ka balatip kum ka health mela ha ka snong Jeribasai Ribhoi district ka badang hap hapo ka Jirang constituency ha ka tei ka singi layo ru shibun ki jing batai ha ka bayadei sapang ka kot ka khia na ka Dr. K Lengdo ka baderu ka block medical officer ka pathar khma CHC lambat kiwei ki doctor ki belawan ban sim benta bat ha ka tei ka ju ka singi na kaliang ka district election officer ka Ribhoi district kala sim benta lang ha ka tei ka program kum shi benta ban penslor ya ki nong song snong ban penrung kerteng ha ka electoral roll ya ki beladap khat prasnem shaneng na ka benta ban yo ya ka voter ID lane ka epic la yo ru ya ka jing penshai na ka ADC ka Ribhoi district ka kong FM Lakyang ka badai pet ya ka election department ka Ribhoi district ha ka tei ka sngi la samru ya ki dawai shaki nong song snong jong ka Jeribasai bat la leru ya ka free check up shondur adhar bat penrung kerteng ha ka electoral roll ha ka tei ka sngi la don rengkat ka additional deputy commissioner ka Ribhoi district ka kong FM Lakyang ka Dr. K Lengdo ka badai ka block medical officer CHC ka Pathar Khma uba don Karluki block project manager ka Jirang CNRD block lembat urang ba snong ka Jeribasai uba Thombor Doloi harengkat ki paj ba nong song snong ka snong ka dei pa bun hi ki jing duna ha ka ne ka thain ka jongpi hamtam ha ka ne ka area ka bare ka Jirang state dispensary ni jet uramar ba baduna palat ya ka ne ka covid vaccination mau kaduna palat ki ba ai tika ha ka ne ka snong ka jongpi thami bara koi kumbangit tep ha ka block hi ka jongi ni duna palat ya ka ne ka jing ai tika ka ditang at ku 5% tingi pet hi ya ka bara ka district ka dei san 4% retang nam ta ka block ka jongi ka her na kham shpo ma ni sha kala de ban poi hadu ki san phunru ki san pho phra e hre tang nam ta ka block jongi ka her na nam ka jing duna palat ki nam shim tika ma bun hi na ngi dan ting ban shim menu tika na ma ngi dan ro ka jing artatin harian padon hiro ki bam ngai ba ka dan ka ne ka covid ma bun bang ngi na ma ngi pat sham pat ayu pat na do bawan ne covid le bang ngi poi shu hospital imi poi na ma bun hi na ngi tharai na phi lai le shim dawa hi ki clinic ju test shu ta ka daw phis ngau ba kam dan ka ne covid ka shu de tang ka ayu ma ka kam kai henre ngat ang hi phi covid ka dan ku ba phitep mental kala khamduna hi ki sapo ka district ka jongi henre ha bani pe ki we keri kum papo Russia dan ha ki ne ki sngi da ki ne ki tayo ki kes ki dan kiu shu ban bun hi ka ri Russia ka do iki khonlong ki jong ki kumbangi la batai ki start sayen ba ila de be kan ka second wave first wave ngila ibun hi ki baladu like same second wave ngila i henre kat kum ki batai ki start sayen kan ka third wave ro kan sa one pat kan kham ta bhai ki khulung ki jongi ta ka daw bangin ya da hi ki khulung ki jongi ni hi ki ramba ni de ban shim na ki jingya da ko ba phitep ba population ki jongi ki bon hi ki khana ki kham cover bha ki population ki de ki khana kilong ki batalat ki kloi ban ke me ka ni ka jimpang henre ka jimpang wan mi ni na nga i hi bon hi ki ba pak me ta ki khulung ila du lo jing in khulung ro ma bon sin hi bon dalar ki pang ma ya ni covid ki sudak chadem ki shit kilom kum ka pneumonia maka covid hi ka pau be kum ka pneumonia khulung henre ni pat henre ka jing sham ka jing test ka pen pau ba kane ka covid ka mi habon ki test henre namar hakni pau ki thang ki jongi dang le be kane ka rat ka da pau henre abang ila refer ki case ki jongi ni sham ba oi ki don ka ta covid namar ki kham le ki test ki ba kham panya ba ki ham ayuma pe ngila yo sngo mo pe shamangan ban halor kita ki benta makwa man shu kran hangni ka long ba bila yo sngo nakaliang jong ki doctors nakalong liang jong BPM kila keren bah nak bah ka biade bat huni covid-19 ha ka biade bat mat bah ka jingede bat ka kat ka khia shibun ba ki ai tinga shko man shu ban hangni ba nakabenta ka snong ka thau nang ta ka imlang ka salang ba kan long ka baklan ngidon kam ya ki brio ngidon kam ki khlong ki khna ki long kami ki long kha mo ki rangba ki rangsan ki samla manlong ki bakot ki bakhia ya ka benta ka bangingi wan chini ka snong jong phi ha be de ba election kuma fitem mo nakaliang jong ka election commission of India kala penbena ya gataka
special summary revision with reference to lani hak bede bat usnam chitarik banai meningkong 8,000 apuat ti ginu gi khun shnong mo ki khun samla kinthai nation rang ki beladap hak prosnam karata kat chitarik banai meningkong 8,000 apuat ai ke kerteng jong phi ha ki boot level officer lani haki bialo sementara komisi bentar jong ka sweep program yuan raya phi ye gani ka kanopi ye gini ki standi ang pinchu sotu pina do ka tarik u benai November hadu like ho tarik u benai November ai ke kerteng jong kino mo ngi pa kerpa ro ikirang ba snong iki sada snong bedan hangni bani sim ye gani ka la ye gani ka kabu ban enroll yaki khun snong ki jong phi belada khatas nam ka tarik benai meningkong 8,000 apuat ti ban kalong ki ke badan kam ye phi bapindan ye epic mo phile chino phidon kam ye epic phikwa ban phi kwa kin gi kam haki office ki ke ru ka epic kalong badan kam ti ke epic hi kalong ka ke do ka identity ka ba don kam but ringkat bat ke epic ke don kam ru yo Aadhaar card mo magpama fitem nga thai hang national kanang duna ba ka enrollment nga mo ka duna ba ka enrollment jong Aadhaar ru udayu way na ki identity number badon kam ba hadu kata bapin suk banyo inu ngi jingara kam pameli hang bede bat ka jingara mo bayarap pisa ka bayar leng ba ka bank kidon kam yu Aadhaar number kanang ba phi pinum ge janja shu ban lesi mo ka hok ka ba phi banyo ma phi ba pinyo dai ka ba ba phi enroll le die yo Aadhaar mo ngi so buon ki jing tieng buon ki beri ki tieng yu Aadhaar ki tieng ya ki tika ki tieng le dengan ong ye phi kini ki ai bar phat ki jing tieng kin sa pen janjar ye phi na ka taga daw shim ye kani ka lat ko manta ka singi ro ki le kani ka Aadhaar enrollment shim ye ka lat ban enroll le die ho ya na ka ban tau Aadhaar ru kanang ba phi hi pen sup lamar pa mental di ka sota ka ya ban ai kata ka one nation one card mo kata ka one kata way ka card na bentar la kam tau haurashan ti kadon kam ba pindan ya ka Aadhaar card kanang ba kan sup ye phi ba pinyo ya ki scheme ki ba pher kanang ka dumdan kun ka jenjar hakara lunti ki jong phi ba pinyo kinu no ki jingara tingat harai na kaliang ka jongi ngim dadan issue ban ong regi ka pat ba sim ni ka kabu kabala ai hakani ka health mela bat ha ko poruk ken mau ban ya enroll ikinu ni blada khakas nam karata ka string bram ni ko aha jala puat bat ru ban enroll le dia nak bantau Aadhaar